Hagjing ka Europa League round 16 second leg hapring ka Porto Persia ka Stuttgart aba paisya ka naging ka Porto kala khor ka nam job adin bagalala aban pelem ka VfB Stuttgart ta Arlanot bat kumjuro ka Porto kala la aban pelem haka gol aggregate ta saula ka way hagjing ka hapring ka Roma Persia ka Bologna haga naging ka long jing ka Bavaria ka Jiupor haga babaro arteri ken hun kia khai ta mar lai gol adu bakor ka khandai minute pan riu minute ka additional time badai ka extra time ka balai minute ka Bologna ka layo ban Thep ka gol pentam kata haga minute ka basis pa khatway badai labag ka gol ka Bologna ka lala ban pelem ka Roma da saula lai haga nga jinga kai basan la sau haga gol aggregate haga jinga kai hapring ka Real Betis Persia ka Panathinaikos aba paisya ka naging kai ka Real Betis kabare ka kanhun kai Jong Anthony kala khor ka nam job haga naging kai second leg ka saulanot watla kala sya penlim haga first leg buat kumjuro ka Real Betis katam haga gol aggregate da saula ka way haga jinga kai hapring ka Midtjylland Persia ka Nottingham Forest haga naging kai second leg ka Nottingham Forest kala khor ka nam job adin makalala abat penlim ka Midtjylland ta arla ka way Henry haga gol aggregate baro artli ken hun kia khai damar argol badai ka penalty shootout ka Nottingham Forest kalala abat pelem ka Midtjylland dan lailanon haga jingal kai hapring ka Aston Villa Persia ka Lille haga naging kai ka Aston Villa kala khor ka nam job hadin makalala abat pelem ka Lille kabare ka ken hun kai Jong Chirut da arlanot haga naging kai second leg bar lailanot haga gol aggregate haga jingal kai Brasileiro hapring ka Santos Persia ka International aba paisya ka naging kai ka International kala khor ka nam job hadin bagalala aban pelem salit ya ka Santos ta arla ka way haga bagalayo ban Thep ya ka kulpen job haswa ban kod ka jingal kai kata haga menit ka bakandai peu plusan bar haga naging kai orang kai bakan sai Jong ka Santos Neymar liyo ban Thep shigul naga benta ka Santos haga jingal kai Indian Super League hapring ka Sporting Delhi Persia ka Jamshedpur haga naging kai baro artli ken hun kia khai ta marshigul hadu bukut ka jingal kai haga jingal kai Indian Football League hapring ka Chanmari Persia ka Shillong Lajong barga deru ka jingal kai North East Derby aba paisya ka jingal kai ka Shillong Lajong kala khor ka nam job hadin mukalala ban pelem ka Chanmari da arla ka way bari ka gol penjob Jong ka Shillong Lajong layo ban Thep haswa ban kut ka jingal kai kata haga menit ka khandai peu plusan Lyngba Phrangki buam bar haga ka jingal kai Phrangki layo ban Thep argol naga menta ka Shillong Lajong bar Lyngba ka jing job ka Shillong Lajong kala Kiew ka Kyrdan ka Nyngkong haga mi ya khain poin